Shu lait thaw sa une uwei u briew na ka ïap hadien ba kawei ka scooty kaba la ïaid na kata ka surok ka khlem sangeh wat hadien ba la ïohi une u briew bad kata ka scooty ka ïaid beit shakhmat shait shait bad ha kaba khatduh u nongñiah scooty u la control da kaba u pynkhyllem ïa lade shimet. Bad lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ba u nongñiah scooty u khlem lah ban bat brake shuh bad kumta u la pynkhyllem ïa lade bad utei u briew uba ïaid na katei ka surok u la shu jam bad lait thaw na ka jingmynsaw ha katei ka sngi. Na ka liang jong utei u nongñiah ruh utei u nongñiah u khlem mynsaw ei ei. Bad kaei kaba itynnad ha kaba ïadei bad kine ki jaitbynriew ka long ba ki kloi ban ïarap ban khyllie wat hadien ba ki shem ba ka dei ka jingbakla jong ki hi. Bad hangne phi lah ban sakhi. Shuh shuh kane ka dei ka jingjia kaba la jia mynta u bnai November u snem 2023 hapoh ka nongbah Aizawl kata hapoh ka jylla Mizoram.